Izin terbaik tahun depan. Tahun depan hari ini datang ini. Izin terbaik tahun depan. Tahun depan hari ini datang ini. Izin terbaik tahun depan. Tahun depan hari ini datang ini. Agar pahat ikibadan syatai sumhawan saudong-saudong kene gejaka bane simenta da kejing rublay gamas ha kakerteng ukpa bat ukun bat umen sim bakuy kejing ai jong utrai jong yu Jesu Christ bat kejing jong ublay lam kejing aslok jong men sim bakuy ken don rengkat bat ki baro kohan men ko para tongin kubur banyelong jenong pop knang banlong je balakre ban le neam ya kejing maya bakuy ngapla au blay bron bor baro barapi ko men ko para bangla le pop shibone dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing le dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat pakraw jonga namar kata ngakerpat kamaria bokoy kabayasa katay suti ya kyangel bakirukoi barapi ko men ko para banduai na kementra jonga au trai blay jongi blay badon bor baro ni isen yangi bandalamap yaki pop jongi unyalam yangi sha ke jing im bom jukut amen sao san sao Oh,
do nya duai na kebentai ki men siem baro ki balaklat do nya duai kerpang na kebentai ki men siem ki batia hau ne ulum kentang ki men siem ki balaklat la slam ki men siem ki brang syuklat ki ne ki snam ki ne ki banai ki ne ki sngi ki baladap nya duai bikin yo ya ke jingja thai bom jukun ngi kerpat putrai tu syashkori ki jing duai jongi bakumba ke jing ngai jongi hau kun jong me ubalami pat na ke jing yap kayo ya ka bor ka bat mai kum taru nang pen scam ya ke jing ngai jongi kat bangi ap khmi lempi ya ke jimi pat ki sakri jong me do trai jongi jesu christ ukun jong me ba im bat basin sha ringkat ban me ha ke jing along ko wei jong men siem bo khoi uplei junom la junom amen. Kajing puli na kitab Isaya. Hakata ka sngi haloru ni ulum. Utrai ki pai un sepengkre na ka benta ki pai pen riu baro. Kajing khawai bada kajing da ka kleng. Barun penjat thiau haloru ni ulum. Ya kajing ka batap ya ki ben riu baro. Ya kajing sop balap priang halor ki jai ben riu baro. Un pendu junom ya kajing yap. Baru try ulai unyan no ya ki umat na ki khamat baro. Badia ka jingle rain ki briu jungu unweng no na ka prathai baro. Naba utrai ulong kumta. En so ong hakata ka sngi. Hape uneu blai jungi. Ngila abi u bun wan pelai yangi. Uneu ulong utrai ngila khmilan ti u. Tongin ne kemen ban ngin shat kemen. Haka jing penem jungu. Kaktiin utrai. Ngisim nakasam arko nyau kenambal nyau spa lai nyau not lai jing sai jonga utrai yanongan tin
ule nak sitiu Paulus pokoi sa Kristan ro ulap kesan ini dak senam ju wat un satellite ini nak jimpitar play ko para ka jingkelman kan om pin babe yangi namar ba ya ka jing e jung blai la the sai hakidon nu jungi da umsim phoi ya ubala ai hangi mama ngi dang long ki batlot hakaya belebu kris layak namta ki bri pop nyar e bendon benyap namta uruhok toy lese namta bri pop la bendon benut benyap hindrai blai pin i ka jing e ju yangi ba memang ngidang long kinong pop ukris layap namta jungi te namar ba mental pengsan yangi dak senam ju kan no lai on supply im yangi dau dak jing bitar blai namar ba tada habang ngidang long kinong syun la penyesuk ini bat blai dak jing yap ukun ju kan no lai menta bingi lai suk on supply im yangi dak jing im ju om tang kata kita ingin dokumen how blay yang bau try jingi Jesus Christ udah ba minta ngila yok pedang ya kan jingpin Yesus jongi tak tin jong try junga boong try bangam dei benduk yanu nakita boro ola ai hanga hindrai bangan penpi pat yaki hakasi khadu Haleluya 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 Utrai udon ringkat bat pi Engkat badiru Kajing pulih naga gospel bakoit kat kamu Matayus Amami kotrai Aga daga poru Jisu la keren syai Ngai ngu imi ku kpa ku trai ka beneng berkakandau Naba melaburi ya kini ki nagi bastad berkibasian. Bad melapan pau yaki ha ki kunlong ki kena. Hoi kopa naba kata kalalong kamon basbon jami. Ya ki baro lapan kamti hanga dau kpa jonga. Bad omdon ba itu yau kun laitang ukpa. Bat omdon ba itu yokpa lai tang ukun bat kitu hakiba ukun ula ibet ban penpau yau to wan shanga pibaro kibasitom mat kibakia chinket bat nga ngan panja thai ye phi to ba hapi ya ga juar jonga bat tu hikai nanga nabangalong uba jemnut bat bas ngaurit kadonut Di pin syem ke jing jathai na ke benta ki mensim jong pi na ba ke juar jonga kalong ke basuk bat ke jingkit jonga kalong ke basting ka gospel jong utrai ki para lengdo ki biadon lang hang ne ki the court jong ka parish pastoral council ki biadon lang hang ne bakat to kat ne ki para ki balala bayok alat bani adon lang hang ne ni ai mu yo blay try kan rat ha ne ke smi bangi yalum lang ha ne ke jaka halor une ulum kentang banduai na ka benta ki ba ye ki ba thon ki jongi ki bala le no shall try ni pelong hagan ne jaka kumbala batai nak basdang namar hang ne ki don ki lengdo jong ka jalaniam
kiba lalek no haswa jongi bat namar belapem internet ikan ege jaka pensuk urkom le urkom wan tingi pelong ikan ege jaka artat kabiang na benta kejing kap bayo bun breu kat bayo kejing bet nyai ngu yo blai hagan ege sni namar upen kan mau ya kejing ngai kejongi menhen nyelarake ya kesni buram jong kiriu kuai baro menta kesni na ke benta ki mensiem ke bela klat no bat baro ki wei pat kisni nyirake na ke benta jongi namar kane haga dekot bakandai jong kejing klai jinge jongi laong nganget ha kabalang bokui nganget ha kabalang bokui nang ta ter pat ha kejing slok jong kiriu kuai nganget ha kabalang bokui ha kejing slok kiriu kuai teka kabalang kadai kejing slok jong kiriu kuai ki bala poi sebenang ki bangira ke ya kasngi buram jongki kiriu kuai ki ba ngilai imlang kiriu kuai ki bangim itu kiriu kuai ha bangi dwai kiriu kuai ha bangim jupoi kan mau kiriu kuai ki bala mi ne ki yeng ki jongi kiriu kuai ki bala yayai lang bat ni kiriu kuai ki bala manelang yu blai bat ni kiriu kuai ki bala kenjut iki kti jongi kiriu kuai le se wat ki bangilai amaya ni haru menin kadai kasngi buram jongki kidon baro habneng kiro yo blai menta kasni ni dwai na kata kan ni ko wei pat ka kan hun jong kiru kuai ba kata ka kan hun ka dei jong ki man siem ki bala klan no ki man siem ki bala klan no ki bala le no ha shwa jong ki ba ngim tip la da ki dang don kam ni ke jing dwai jong la ni kim don kam shu re ka kam jong ki ba im pat talong ban dwai na ka bentai jong ki na mar kim la shu ban yarap dalade yalade Henry mengipat kiba im ngila benduai na ka bentai jongki bat Henry mekipat kila benduai na ka bentai jongi te ka don ka jinga slok hapdeng ka kenhun ka balajok ka badan habdeng bat ka kenhun ka badan po ka ding pen kuai bat mangi kibadang im dang yai hagane ka perthai na mar ngiru ngilong kiru kuai kibadang yai lenti kiru kuai kibadang don haga jing syahi kai kiru kuai kibadang don haga jing ele bat kum ka wei ka met ka balong ka met jong kres kum ka wei ka met ngi baro ngi long ki de khot be im jong kres ngi baro ngi long ki de khot be im jong ka balang ha ka bo kres ulong ukle bat kum ta ngi don ka jing e dei I wei bat I wei pat mangi ngi duai na ka bentai ki to ki bala le no maki ki duai na ka bentai jongi bat ki badon ha beneng pat ki duai na ka bentai ki ni baro ar ben hot te ka don ka jing e slok ka jing e slok ha ka jing e bat ka jing e slok ha ki sakramen baka jinga selok haki kam ki bobha te para bangai mangi pat ka kam jongi ki badang im kiru khoi ki badang im magani ka prathai nginut ban ong yala de kiru khoi namar daka baptisma la penlong yangi ki bokhoi la penya so yangi la penrung hangi la penrung yangi hagamet ka jong kres tingi long kiru khoi wal ada ngidang long ngidang don hapdeng ke jingele wal ada ngidang don hapdeng ke jingyai lenti don nangi ki bakelon dei da ke jingai e jong blai pat da ke jingai rap lang ki wei pat gitu khot jong ga ne ke jingai slok ni dang la ban teng ya ke jingai pilgrim jong tingi duai na ke benta kini ki ba la khlat no ki ba thia ha ne ulum ku ba ong ge jing pule ka ban kong jongi halor une ulum utrai ki pai un sa pen kre na ke benta ki pai ben reu baro ke jing khawai ba da ka kleng bat un penjok thiau halor une ulum ya ke jing kap ja ke jing tap ke bata bakka ya ki breu barok mat nu sependu junam ya ke jing ya kane ke de ke jing kermen jongi ha bangi duai na ke bentai ke bala klat no ye don ke ke jing kermen ba mangiru in sapoi sisin ke sni shau blai hoi ke tien ke jong blai ke ong don ke ke ba jabo ba bet je clear ke bala ban rung ha beneng ye don kam ye ke jing put khoi ye don kam ke jing snai ke jong blai ba kumta nhìn sapoi sebeneng bat hang ne ro ka pen pau ye ke ten ka wei pat ka jinget jongi ka boong ba ublei walau long uba hok pen ban ulong uba isnei bat namar bau isnei u ayang ye ka ne ka jaka pen khoi knang bengin long ti ba bet ban pau hak mat jo na ka pen ta jongi badang em dang sa pat para bangai ke e ka bengin le na ka pen ta ke ne ke bla khlan no ka wei kom bangi ong ka jing terwa jo ka mas bu khoi na ka pen ta jongi ka jing nya
kumba pak terwaknya ujudas Makabeus na kabenta gitu kisipai ke belak lat no na tagaway pan mengin lek ki kam ki bobha hakane katayo bat menta barok si benai nyela ben lek ki yeng mane priang ki sakramen telong ki jing doai na kabenta ki belak lat no ni kwa ben ong para bengai ba pa bukui na kabenta menta usnam u ai ke jing bit bengin yo ke jing pendam da ke jing penjam kepada baru si benai lente la de ngilek jingok ya ki lom jing tem la de ngilek doai na ke bentai ki bala klat no la da ngilek si yeng mane ban priang ke sakramen jing kla bar i ke yo kres bokoi kani ke dei na ke benta mentau snam hoi ni yo berbor ki jing ai ki jong ublei habang i doai na mar ka de ke kam isen ai ban doai na ke bentai ki bala klat no ti how no snam wala da ka perthai ka long kum ne nyem yo ban yo lum shibun hapo ki lum jing tep ki jongi hendrei hakano gano ka sngi ba philai hakano gano ka sngi ba philap ban wan selum jing tep wan para bangai wan duai nak benta ki ba i ki ba thoi ki jong phi le su kum ka dak ka ba pau sha ba thang ki mombati la da phi yo ka la buru ki sintiu ha ki jing tep jong ki ba i ba thoi jong phi ba nak bentam tau snam nga kwa ban biang ukpa bu khui u ai ga de ke jing bet bangin yo ke jing penjam na ki pok ki jongi na ke jing pen sitom baro si benai lenter ha bangin le jingo ya ki lum jing tam ha bangin le duai na benta ki bala klan no jongi dekat bangi terwai kan de ga mas bu khui ni duai na ka benta baro ki ba thoin ki jongi ki ba thia halor une ulum na ka benta ki to ki bala klan no baro kham tam ki to ki ba judon mano ba duai na ka benta jongi ko trai to ai he haki ke jing cha thai bom chukun na ke jen khang du jok kin ja thai ha ke jing so pengen pai sublai kan ke kelep mat banbu ki jing doai ki jing kerpa na ka benta ki jing kemu ki boper kam tam na ka benta ki ne ki para ki jongi ki batia hau no lom kentang
kajubab jong pi kalong ngi kerpat ia me kotrai Ngi kerpat yami kotrai. na kebenta kebalang beku jong belai da kejelam jong mensim beku kan ya caprang klem don kanu kanu kejing e ne kejing sitom ngi kerpat ia me kotrai Ngi kerpat yami kotrai. na kebenta pa beku ki bishop kilengdo bat kiruniam ublei unyeda unye keriki na kinok kinok jing e bat jing sniu kena bekila bantre sithem hakaling khabayar jong utrai ni kerpat ya me kotrai Ngi kerpat yami kotrai. nak benta ka India bat kamtam ya kajela ba i jongi bakan don berbor hakajing song suk song sain ni kerpat ya me kotrai Ngi kerpat yami kotrai. nak benta kinok sensyar jong kari jongi kamtam kinok sensyar kajela ba i jongi to sumari ki hakajing ko jing khia bat ai ki kajing syampang bakin la bat sensyar kamba ya kari bat kajela ba i jongi ni kerpat ya me kotrai Ngi kerpat yami kotrai. o try to yada mame yak perthai brok away nakane ka klam covid-19 ai ki jingko jingkhia ai ki to baro ki balangat hakane ka klam ki badon hayeng bat haki hospital baper ni kerpat yeme ko try Ngi kerpat yami kotrai. nak benta ki mensim baro ki balaklat kantam kini ki mensim jong ki lengdo ki runiam bat ki rungai ki blathia haune lum kentang jong ke balang kumba kila klat no da ka jinge kinyo e kajim kabom jukut ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat yami kotrai. Blay try kan rat melayo snow ya kejing kerpat ya kejing uat kejing nam jegi pai jong me to snow to ngap a blay try kan rat bat to ai ya kata kabangipan da kejing ngai kane baro ngipan do Chris utrai jongi. Amen. Saus pa san posan. Saus san san. Duai ko hemben ko para bagane ke jing kinya jonga bat jong pi kan long bop diang hun akmat ublay pa bedon bor baro. Ko peit na ke jing snow hun ye ke jing terwa jongi ko trai knang ba ye ki syakri jong me ke balaklat no on yalam sagaburam lembat ukhun jong me
ubah haga sakramen bakrau jong ke jing i jong u la penya so lang yang i barok ubah imbat basin syar junom la junom try undon rengkat bat pi do kentiu ya la ki do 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 ngin ya ingu yau try ublay jong i da shisha ka long ba shong hok ba ka badai ka dei ti jong i ba ka jing panem yang i haman la ko por ba ka jaka ban ingu ya me ko kan rat ko pa bu khuai ko blay bron bor bat bom jukut lang bau try jing i Jesus Christ how ba ka jing kermen ya ka jimi pat bu khuai kala shai pernai na ka bentai jong i knang ba ki to ya ki bala pen khuslai da ka jing ti kna jong ka jing yap on pentengan ya ki da ka jing kular jong ka jing bom yap shu lawai namar hakiru ngai jong me atrai ya ke jing em la shupen kala handrai shim no bat habaga ni ga yeng ka bagi shong basa haga ni ka prathai ka kala show domet me pen kre na ka pentai jong ki ya ka yeng shong ne habneng bat namar kata rengkat baki angel baki ar khangel ki khat em baki hima bat baro ki pai belen baki bor jong ka beneng ngirwai ki jing rwai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sange Vad du try, vad du make fine, and vad take it up the kaburam jong me. Why Hosanna shadron, why Hosanna klem. Why Hosanna, you may Judah. Oh, you tapawan, agagerdeng utrai, neng bat berteki dapat kapuram jong me. Why Hosanna shajong, why Hosanna klempun, why Hosanna jublay Junon. Dashisha melong bokhuai ko try bagadai hok babaro ke ba melatau kin ya ro ya me namar leng bau khun jong meu try jong eu Jesus Christ daga bor bagai jing trei jong men siem bokhuai me ai jing im ban me pen khuai pen kentang ki e baro ban mem ju sange ban lom halade ya lau pai knang banadu bami hadu basep kesni antarwai ke jing knya ka antarwai ka knya ka kriam bokhuai sha ka kerteng jong me namar kata kotrai ngi kerpan red yame badau jo men sem men sengau bah ban pen khoi ye kini ki jen ai ke bangilawan ra ban pen kentang ye ki bakin kelalong kamet bagas nam jong kun jong me utrai jong yu Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta ya kini ki jing maya namar mau uhi hakamet hakabalai tino yo u ulai shim yo pu badaga bai ngu yame ula doai kerku ula kedia bat ula ayo uhalagi senran uong do shim bat to bam nagane pi baro namar kane kalonga met jonga ya ka ba on it naga benta jong pi ha ka jo karukom mandalala ya bam ula shim ya ko khuri badaga baingu ula doai kerku bat ula ai ka halaki senran uong do shim bat to di nagane pi baro namar kane kalong ko khuri jong ka snam jonga jong jutang bat mai bat bom jukut ya ka ba on pen mi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babun ya ka ban map iki pop to le ikane ban kan mau yang a kejing maya jong kejing ngai ka
Hatasin bangi bam yune uku Bangi dinakane kakuri Iben benak kajing yap jong meku trai Kadhadu Namar kata ko try kat bangi pen mentai ke jing sha si tom ba pelai im jong u khon jong mi ya ke jing mi pat badon buram jong u bad ya ke jing keu jong u sebeneng bad ro kat bangi ap kemelenti ya ke jing wan biang jong u ngi terwas ngau ngu hami ya ke ne ke jing kenya ke bokhoi bad ke ba im ngi kerpat ya mi tope ya ke jing terwa kenya jong ke balang jong bi bad to kubur yo jing kenya u bad ke jing ap jong u melamon bad penyasuk yang ngi bad mehi to ai ba mangi ya ka ba en sa daga met ba ka snam jong khon jong mi ba ri ba en pendap do men siem bo kho jong u ngin ka la long ka wei ka met ka wei ka men siem how Chris Tuan pencanai yangi banlong ke jing terwa bum jugot hame Kenang ba ngindup yo ya ka nong pateng lembat ki balajit jong mi Kerpang rengkat bat ka Maria Tesuti bakoi Kami jong ublay, Joseph bakoi de kurim jongka, lembat ki apostol bakoi, bat ki martir bakrau buram, bat ringkat bat ki rukoi paro hakibah ngishania banyo jenyerap na kejinya sai lem baklem kot jongki hakmat jongme. Ikerpat putrai, toai bauniu ciknya cipenyesuk jungi. Un penroy kesuk kesan maka jimpen im maka perthai barok kawai. To sungabhaban pen skem maka jingye maka jingye. Ya kabalang pilgrim mania sela perthai. Rekat busyakri jume Francis sukpa bakho jungi ki bishop jungi kakanhon ki bishop kilang do barok barupai barok ya bamala pulang ujume. To sungab ya kecing doai jong ni yang kesem kabamala khat benilum lang akhmat jume. Kokpa be esbun hakaci isin jume Tulum lang halade ki kun cumi baro ki bela sapriang setelah kepertai. Tugat mau ya baro ki sakri jong me. Iki bang ikan mau kerpang mentagas ni. Melakon no nagane kepertai shalade. Tuai ba kini ya ki bang lapanya so lang baru kun jong me. Ha kejing stream jong kejing yap jong u. En penyeso lang kumjuru yaki hagajing mi pat jong u habana ga khendau en sapen mi pat hagado yaki balaklat no badan sapen kala ya kamet bapo jongki kat kum kadur jong kamet bapernai jong u kumju yaki hemen ki para jongi shenrang bat kenthei ki balaklat no bari kitu baro ki balapen sngau bhai me shwab kin klat na kane gejingim To priang de jing e chakihima jong me agata kahima ngi kermen bandon knang bandap de burom jong me si junom haba men sanyat no iki umat baro nagi khmat jongi namar habang yo i me ublei jongi kumba melong ngin sakalalong kumma me hi si junom bat ngin yero ya me klempot lengbau Chris utrai jongi daw ba methe sei ha kaperthei ya baro kijing bha Dau lembadu badhau kan long meu bleu pa bden bor ha kaji long kawai jau men sim bakui baro kaburam kajingero junom la junom Kumbala hukum yang i daw nong penim ba kumbala hikai yang i daga ktien blay nginut ban ong kuk pa jongi ubah beneng kan long ka bokhuit ka kerteng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka man jong mi ha ka kndo kumbah beneng
Toa yang ini mentah ke jenbam jongi ke bahala ke sengi. Bato maaf yang ini ke rengkang jongi. Kumbang irungi maaf ke bales liu yang ini. Barwat yalam yang ini sya ke jeng pensyoy. Hendrai to pelai yang ini na ke besliu. To pelai yang ini kerpan ko try ni ke jeng sniu baro. Ha ke jeng sebun jong me to ai jeng suk jeng sai ni ke sengi jongi. Kenang mereka jeng Arab ke jeng isnei jong me. Ngin like barobor na ke pop. Bat ngin yo jeng ada ni ke jeng jenjar baro. Kat bang dang ap kmi lenti ke jingkermen bokui bagi jingwan pat jong nong penim jongi u Jesu Kris namar ke jong me kalom kahima ke jong me ke bor ba ke buram junam la junam ko trai Jesu Kris me bala ong ke apostol jong me ke jing suk ai api ke jing suk jong nga ai api wat pe iki pop jongi henrei ke jing nget jong ke balang jong me bahaga jing sebun jong me to ai kai jing suk ba ke jing atli ke wei kat kum ke mon jong me Mameu baim bat basin syar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kanon barobor rengkat bat pi. Dong ini terwai kada kajing suk iwei hai iwei pat. Ukun amrod patlemu blei mewakin no kipo percay dus ngau senei yang itu ai ya kajing suk Hakmi ukon lang brot jong ublay hakmi ubakit no ikipop jong ka perkay suk kitoy ke balakot siya ka jing kawai jong ukon lang brot ko kanrat ngam syong hop ba menwan rung apo kayen jong a re syong tang de kaktien ba ka siem jong a kan sakyai Pak kendai konyol, kendai konyol. and pen me by
ben mi Lem da pi bak ya kado jangan kono breu penom lem da pi de kasnam jongu im laban yo jing Your jing ben mi pan and ben mi pan and ben mi pan Play shibon kan rabi id Bamela i palat yang i melawan long briu mela syak stom mela syak yap ban mela mi pan Dei ke cemi pat ke cemi ke balapan long ingi bangin long ki khon Kristan Dei ke cemi pat cemi ke balong ke jingkermen ke cungi wat hada bang yap ngin em ku membelong ngalong upu jang ke em jago ba menga Unam ya pun yo ikicing empam jukat melabasai ngi kan rapi I dalam kejong kemet dalam kejong kesnam ya kebangi melah ban siu keliang yemi sungguh yemi na kebenta kini kepor ha kebangi wan ban kerku kerdo ya bar khoi ki jentap hau ni ulum kentang manus nem ki pai jong mi ki tuj kini kejaga hagum kini kesengi Henry mentang sengi kena melak badle kumta. Kila dable hakini kiski bad hakini kiski ki ban sawan ro ki senang pendep ya ke jibran buram ya lagi jom ki pe I pathoy. Dan Henry mentang kan be I ka khoi ke mentang en sas ndreit haman ka wei pa ka wei ke jingtep ha une ulum kentang. Ha ka bagi be I pathoy ha ka ni por ki kan mau I ya lagi jom be I ha ka ni ka por. Kedabi nga kentiu ya kemensim yo ki shame yo ki dang don kam ke jing yarap ke jing snei ki chome ai nok loy ki jing ya thai pam jukan i doai nam ta ki lengdo ki father ki brother ki sister ki batia hau dulum kentang i doai na ka banta ki pai chome na do barit hadu bakrau ki batia hau dulum kentang hakmat jome ilong tang kawe ngim don ke jing per kana bi I ngisngu ru eme na kabanta ke jing spon jo ki pai Kristan jong ka Cathedral Parish belapan la ya kani ka jaga tep jong ki Father Desisan ban kampan itanat pen ibah ban pen bahaya ka ngasngu ru eme na kabanta ki mystery beledon banta hang ni hagaban pen baha kamtam mi ba deng high slet karunai Baka kedhuan jeng I kerku gerdo I kerku gerdo ya nang mi kmat jeng I kong aperin bat kum juro kong iba padu nang kenri baladun banta ban snai kini ka surok hagaban pen baha pen itanat cucu kini ka jaga kerku gerdo ya baru koi ki baladun banta hagaban pen itanat kini nagayeng bishop administration nagayeng bishop ro kila ay jeng bet jeng I Ahai ba kaburam jumi kan rabi I kanang tengsyai kanang pernai kerda yang I kan rabi I ngiro ime gu Jisu ngis ngungu ime gu Jisu ngipenan buram ime gu Jisu kublai shibon gu Jisu Tu ngin ya duai
ai ngi kerpat ko trai biki syakri jong me ki balaklat no ki bana ka bentai jong ki ngi lapen bentai ka ni ka sakramen paskha kin la ban poi siga yeng shong ne jong ga jisai bagi jing sup dau kres utrai jong i amen Tadam lagi klik ban pediang ik jing kerku jong blai. Go blai jong barok ke jing tengan un kerku ya pi. Namar ke jing start jong u ya ka ba umla ban pei pang. Ula tau ik breu. Bar ha ke jing mi pat jong kun ba marwei jong u. Ula ai ke bangai ya ke jing kermen jong ke jing mi pat. Amen. Hangi ke badang sa. Go blai un ai ke jing map ik pop jong i. Bar ha ke to ke balaklat no. Ya ke jaka jong ke jing sai ba ke jing suk. Amen. Kum tangi baro ngin yo im suk junom bat ukres. Yau bangi ngej ulami pat da shisha na ki bayam. Amen. Mentangin saplong. Ya ke jing kerku ya ulum jing tem. Tu ngin ya duai. Ku blai trai kan rat uba sumar sukheri ki lai po jen thao bat uba pen em ye ki bangai hame to pe ngau bhai ye kan ka kam jongi to kar khu kar do yo neu lum jing tem namar hang ne ki wan ja thai bon ki met jong ki rungai hadien balakut kalenti jing em jong ki to ai bagai jing mi pat ha ga jing mi pat kin yo ki jing suk bagai jing em bom chukut lam ki men siem ki bo bha dau kres utrai jongi Amen. Ngalong ke jing mi pan bagi jing im uong utrai. Jar ubanget hanga un im walada ulayam. Bat utau bala im bat nget hanga un om yap lano lanoru. Go try to is nay. Go Chris to is nay. Ukpa jongi ubah beneng kan long ke bakui ke kerteng ke jami kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi ha deu kumba beneng wa ai ngi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi batu ma yengi keringkang jongi kumba ngi rungi ma bi ki bales ni yengi batwa di alam yengi sha ka jing pen shoy kan rei tu pelai yengi na ka bas neu amen Ablay try kan rat nong bu benta nong sam benta iki jin thao baro bat unong siu spa ika long breu man breu to ngap ika jing kerpat ka bami nadu ka dodot to pen arami ki jing sngo si jongi ki badang sa bat to sngo sen e ki ba ye jongi ki bala le no to pen lengkot ika jing shitom jong ki para ki bala yap no ya ki bala tap hang de bat to ai ba ka met jong ki ka mi pat ka borom tang sio sngo ya ka jing reu ki tu roi jong ki angel jong be ni pan ni ka ne baro do kres utrai jongi Ko try to ngap isnay ke jing duai jonga. Ko try to ai he ki bayap baro ke jing jathai bom jukun. Na ke jing khang du jok. Kin jathai ha ke jing suk. Ba ke jing ker khu jong blai ben bor baro kan hiara lor jongi ha ka kerteng ukpa bat ukun bat umen sem bokui. Amen. To le suk kamas kalawai. Ngis ngongu ya ublay. Para bangai penkan mau biang sai sisen hakini gisngi ki bandang wan kila banwan sulum jingtem bantang gi mombati ban bu sentir sngo bha banwan wat ong bom syak wan hakini gisngi banwan Tegi lengdo kita shikin sengbahaban pong yustul ban senrei kepat iki balakam no kamedru lengdo kilai hani hajan ki volunteers ke subhara lepas extra way u uklong nalor ba ki volunteer ki ara away dia semua ki volunteers ki alam yaki haki jaga banam ya kelas
Kau ini. That place there. Kini lah padam. Ada. Nami syukur. Minum padam. Kene gue bilang lo, kene. Bilang om turku. Siapa ladan balik. Yang babdan beri pula. Dan beri pula. Beli Pak Dua. Ini ada. Kalau ini marah, kita sebentar kampiar teh. Ini ada sisa pun.
Kakak, aku kasih kan petang nggak dulu pak? Kasih lagi untuk kabur.